lenti yau neusnam ar hajar ar hunrio ti don gitu ki bamla ban ya don bat ngi hagane ka yeng ka bakentang ka jong belai lese nakino rakino ki daw bat man la kata yau ka Bible study ngaju tepro ha ka YouTube channel ka jonga bat ka jingmot ha ba ngatep hang to yo don gi bas ngautu bakala mdei satya ban penjaito lane bakito ki bala banwan lane ki trai balang bakin ong o nganem wan show lane nganem lek show ngalayo ban ngap lane ngalayo nang tu naka YouTube ken mau lada kabakum kata ka jingmot ka bakan riang ublei uyo i kata ka jingmot ka bajai pede bat ublei umla ban pediang ya kata ka jingmot balat hep hang tu kalong baki weipat ki bana jengai ki bomyo ya ka jing besar ya ka jing bam bakan jaman sim kin ya yo lem ken kamut satya naga benta ki trai balang lane naga benta kito ki bala banwan hangne tik nganget banang ne syakmat ngin sngoto ya kata bat kitu ki basngap na ki jong gi yeng kisam ki bajai to bajai pada banwan syaga Bible study ublei uyo i ya kata ka donot ka bombek ngong biang sa sisen bat ublei umla ban pediang ya kata tetau belai on kerko yang inga syukwa ban pen ken mau ya kata kenang ba ngenam sya yalam bakalala ngenam suto bakala tong ini apa ino syaga benta jong ka jinges lok hagane ka janmet hagane ka met ka bamenta ka benta ka bangadon ban bu ya ka dikhot na ka ktien ka jong belai kalong na ka kitab Exodus kalenong ka bakat saw ka dikhot ka bakat san ka ktien ka jong belai ka ongkum ne bat utrai ulaong hau Moses balai bamelan nyar hanga to keren hakikon Israel baken nang yajno to keren hakikon Israel baken nang yajno pikane kadai ke jingja kabangia pule na kaktien ka jong belai baki kon Israel hadin baki lami na Egypt nakataka jaka balakot kerteng ka Goshen lane Ramesses kilayat kumba khandai pun riu hadu sispa sanpau kilometer kasyong hakarukom ket karukom pam ya kilom giwa kilayat kumba khandai pau nriu hadu sispa sanpau kilometer nadu bagi mi nangta na Goshen na Egypt bat ka jingya lenti kala ban simpor lai sngi hadu nyau sngi bagi poi hakata ka jaka balakot kerten kapi hahirat bat nana kila poi hangta hapi hahirat kila ya share darah hangta ti kai ka belajar une uparo ulas ngau bitar bat ulas ngau babe ba ula pelak no ya gini gikon Israel mano bantrei kum kimrau mano bantrei gini kikam kibae uparo ka dono jo kala bitar lap bat ula hukum ya kisipai badai ban lek be biang ya gikon Israel naden bat ban walam biang syari Egypt man long merau biang saisin tinang ta kikon Israel kila ya syong yasa la ya share dara sipor hangta hapi hahirat bat bal sepon bat anda haba kila don hangta kakubor gabanau belai kalawan hau Moses namar ba uparo ulapan krek ya kisipai bakin leit ban be biang ya kinadin kumta ublai ula keren ya Moses ba kim day ban shepting ba om day ban khawet ba om day ban shepting ba om day ban kyo ublay ulang hau Moses ba kim day yakaban shepting tang kandiat ro
Henry ban syania hao. Bat kai kabalaja lengkot ngasupan kan mau. Enda haba kita ki sipai kilawan. Labna ya ka kubor bagi sipai kilawan be nadin. Bat ki kon Israel kilay septin. Kilay kyo bat kilay nyum ya Moses. Balai Don jakamo bantep yang i hari Egypt mameu yalam yang i melek start me yalam yang i sene cari klau katungin ya yap hang ne dang la balong merau ha Egypt dang im haga jingmot jongki ki ong kum tangken ban ya ka ba yap hang ne hari klau ka jing yap ka ba syarkai henrei haba Moses ula pendem hau belai Hakatu kadikhat kabakhat san ngan poi becheto katu kabangala pule menta ublay ula keren yo Moses bad ulang balay bamelen nyar hanga ko Moses balay bamelen nyar balay meyam tu keren hagi kon Israel bakin nang yajno pikalong kabae kumno an yajno balay yo isa bakadon ka jing akmat syadin rumlong ban pai syakadiang rumlong syakamon rumlong syakmat rumlong balay yo isa balay wong nang yajno namar hakmat jongki kadon kaduriau kabasau yajna Omdan jingking, omdan lenti, omdan ayai. Kajing jalan jong kaduriau basau kalong kumbasipau haduk kan riu kilometer. Kajing jalan ban keras nasiliang sesiliang. Kumno ken en yajno. Rei kai kabalaja. Daga jinget bada kabapen kok ngu yala de hau belai. Moses ulale kumbala peta ubelai. Bad ulat tit ia kata kaduriau. Bagat duriau kalakat arliang. Bad gikon Israel kilaya jahat. Deureng kiang. Ngaku aban i ang to ya kani kacingcia. Bad na kani kacingcia. Kata kaduriau. Kabaki kon Israel ki habban yajno. Ki deiken. Ki jing ki jing tenjo. Ki jing yale. Kibangi habban ya kendo aga jingyai lenti jongi kabaman lagasni unius nam batamai snam ar hajar ar penrio ngin ya ka jingyai lenti ka jongi kabaman lagasni ngilayo ilo pa ya ki jing nginam la ban laj ne ki jing nginam la ban laj ne ki jingale nginam la ban laj ne ki jing tenjo aga ne ka jing hanrei ublayu ong nang yaj no Lai teli kiai kabaneng kong kalong ublay wong ya daka jinget bat syania haga jingalam kajonga ya daka jinget syania ro haga jingalam jonga kalong gabas ngau tenat haba pule ya kasam kajong David Hagalenong kabar pulai kadikot kabasau ngipule yakini kikentin hagade kajingruai kibong komne shisha langayat ru yakatem kasrngeu kajingyap ngan om syepting yakabasneu namar medon rengkat mamebat nga udeng do badu syando jongme kipentengan yanga ngasngau kumba ublay uang Manga ublay jong David, manga ublay jong Moses, manga ublay jong Israel, ubalaya lam siliang banjam yakat duriau kabasau, ngadei manga ujo ublay, ko kikon balasius pa jong ublay, nang yaj no dakat jingat, bat syania aga jingalam jonga. Hi kata ke dikabau belayu kuat yang abad ya fi. Syam lakular baga jingyat lenti kan long kabasok.
Syam lakular baga jingya lenti ngenam ya kendo ye ke jing Syam lakular baga jingya lenti kan long bet kaba bet bat kaba madan lane kaba ngila ban ya da kaba sok hanrei kalenti ya ngila tip lupa kalong kaba dap de ke jing ba de ke kenrom kenram hanrei wong nang ya no habdeng kata ka jing telap jong ki jong ka duriau basau nang ya haga jing ya lam jonga nang ta ka ba arpat ubelai wong kumne ya da ka ba kot jing mot bat yai ne skem ro hanga ya da ka ba kot jing mot bat yai ne skem ro hanga klam ka jing kot jing mot kan mau bahaya tai kenten ikan ten kot jingmot klam kabakot jingmot ngenam laban poi shano kan mau ba namar don na pedeng jongi ngilong Kristan don na pedeng jongi ngibot yau Jisu henrei ngim don ya ka jingkot jingmot kabasisha ngitip kumno balayo ya katoka jingruai ngalakot jingmot banbot yo Jisu kibabon na pedeng jonging itep baya katoka jingruai latho da uwei larwai da uwei ubriu na Garo Hills hagapor jongi missionary kibana po Baptist Church na Amerika kipoi banyalap ya ga gospel hantai hapedeng gejing syapan terem bad hapedeng gejing syapan sitamben ki bacor habala berngemban penyap ye ki khon la berngemban penyap ye ka tengah la berngemban penyap ro yo hanrei uta ubalamat ye ka jing it ke jong belai ular wai ka to ka jing ruai ngalakot jingmot banbot yo Jisu ngan paidi pi ka jingkot jingmot kadai ka kalong ka bor ka kersyan ka ai bor yang ngabat ya fi ngamtip kan nongot na pedeng jongi kibadon ya kabakum kata kadonot kabalakot jingmot sisin balakot jingmot kalong ka ba te ban randen henrei lada syua bot tenang lada syua penbot beriu lada syula songsit kata te kalong ka basok ban paiden na ubelai henrei sisin balakot jingmot pinam la ban rande dei namar kata ubelai wong ya daka jingkot jingmot bat yai ne skamro hanga nau yones khatsan kalenong kadkhot ka basau ka bible ka angkom ne to yai ne hanga bat manga hapi kumbaka tenat kamla ban seiso naladehi lamda kayai haudeng sawan kumtama pi lamda piai hanga ujisu haba ukren syapang yalade upanyesrim yalade kumudeng sawan manga bat mapi ngilong kitenat balada katenat kam yai haudeng ba kumnokan la ban im bat ban seiso akat no tamanga ban mapila dangim yain hau belai ngenam la ban poi syagathong haga jingyai lenti ka jing jongi haga dikhat ka basan jong katu ka gospel yones khatsan long hai tui lain bakat do uji suong nabaklem manga phem la le ai ro dei namar kata god jingmot bat yai skam haga jing it ke jong belai nang tanga ka balai bat ka bakhato ya nabakan ne kalenti lanen nang ya nabakan ne kalenti kan ya lam ya phi syak kanan benang don lenti na weipat ban poi syari kanan kalenti kaba ublay ula pensyna yagi kon Israel kaba ula plan kaba ula draw yagi kon Israel kaba ula dep
produk bat ulah dep mak ya ki kon Israel henrei kalanti yat ka bakidai ban yat kalong lengba ka duriau basau ban poi syakari cingkula yat no namar kane kalanti kan yalam ya pi syakanan beneng kalanti ka bamanga bat mapi ngiyat kalong galanti kaba kaba koru koram kaba dap de jing ot de jing jau umat kalong galanti jong jing ba ding pna kalong galanti jong jing sya sitom kalong galanti jong jing ken du no ye ki bangi nyau kor kan de jing em kalong galanti jong jing ai tilot yela de shu belai hau mat hayas nyau lenong dekat bat bakat lai bat kat sau hang tu ngi pule syap hang ki arteli ki kerdop uji su keren hang tu badong tu pen ban besut leng baka kerdop ka bakem pen ban besut leng baka kerdop ka bakem ya le sitom tu besut leng baka kerdop bakem nabaka bakelut ka kerdop ka jalan ro ka lenti kabalam syagaban jot bon ro gibaya besot nakata henrei kabakhem kata ka kardap kabawit ro kata ka lenti kabalam syakanan la ban ong kumta kabalam syakanan beneng kilong kandiat ro kibasyam ya kata nang yat no hapdeng ki jing yale ki babon hapdeng ki jing syaitan ki babon hapdeng ki ka perthai ka balongkum ka duriau ka basyirkai ki jing at pelung bat ki jing jeliu jongka ki ban pengam jelop yo yang abat ye fi henrei uong nang yat no namarkane kadai kalenti ban lam ye fi syakanan benang syakari kabala krek kari kaba pernai kari ha kaba kaburam ka jautrai kadon hangta kan mau ban poi syakanan benang kamlong gabasok habangi pule ki kam ki apostol khat sau lenong dekat bar puar tongin ya pule kendiat ya kan ka benta kam apostol kalnong ka bakhat sau ka dekat ka bar puar ka bible ka angkom ne kidapen skam yakiman sim jong ki senran da ka basnang yaki ban yai ne hakata ka jinget bat bakade yang iban besot syapo ka hima ublay leng basibon ki jenca sengapa kade yang ibangin besot syapo ka hima ublay leng basibon ki jenca ban poi syabneng kamdei setia leng ba kalenti ka basok henrei ban poi syabneng kalong bagi hap ban yat leng basibon ki cing jencar kam daya pertan naka eiga bagi kon Israel ki layat leng ba syua bakin yo ban kurup ya kari kanan kila dei ban ya kenduk saya kawai pat kaduria kawa kabagi hap ban cross ban kata kalong kawa Jordan bahadin nang tu ki hapro ya kaban ya kendo ya ginong Jericho ki breu baklan bor bat ki barat ba kilamat sibon ki jing henrei kita ki bayai nek skam kila yo ken ya kari jong ka jingkular ban rung bat ban poi syata syakanan benang tongin ken mau ko ki para banget bagini ki jing jenjar bat ki jing ki bangi mat haga ne ka perthaisni kilong gi batang sipor kaktien ka jong belai naka sithi baar si ki korin sau kalenong ka dikhat ka bakhat nyau ka ongkom ne namar ka jing jenjar basting jongi ka batang sibet kanang penlong naka benta jongi ka jing khia kaburom kaba palat bat kaba bom jukot kini ki jing jenjar ki bangi mat kilong ki batang sibet
Henry hadin jong kini ki jing jenjar. Kaap kaburam ka jong belai. Kababam jukot kaap kaburam ka jong belai. Tenamar kata-kata ulah thoru akaktin ke jong belai bagini ki jing jenjar ki bagi ya kendo hagani ka pertaisngi bamenta kimlong ai ru em ban ya nujor bat ka buram haga bangin sayo diang andala penpau ya ka kimlong ai ru em tenamar kata-kata tongin yang skam maga jingat ngin ya yau nusnam ar hajar ar punreo ngin ya ka jing ya lenti ka jongi top si top ngin ya mentangi layo man penkot artat ya kasngi banengkong jong neusnam kasitarik kalajan kot satang kato katne kenta ngin beteng biang lasyai artarek terter kumto ngin ya kane ka jing ya lenti kalenti ka bangem pat juyat meno ngimtip don ayu namar gade galanti batamai man lakas ngi hab ban yai ap kami lenti ya ka jing isen ai ka jong belai ngin nang ya no wat hab deng kini ki ai baro agi badon hakmat jongi handrai ngenam pai syaka diang lem ne syakamon kan mau yo Petros hadin ba ulah hiar na kaling bat ulah ya halor ka slaum haga duriau Galilea haba upek syau Jisu kikmat jo upai syau Jisu uya na lor jong ka slaum bat syam langam Henry day and haba ulah pai syaga diang bat syagamon bat lay and haba ulah dem syapo gumto ulah kan mau bat ulah kan detret bakadai ka slaum ka duriau ulah sedang ban ngam wadai bamangabat mapirongin pai syakadiang syakamon om don por te bat ka perthai om don por ki jing sngoba om don por ye ki ai ki ban tuno ya ka jinglong bagan jaman sem ki ban penduno ya ka jing ya dei ka jonga jong pi bat ublai ki ban pen kotno ki ban pen witno ya ka jing ya dei jonga jong pi bat ublai hanrai ngin yang skam banam don kano kabala ban penwit pentot ia ka jing ya dei ka jonga ka jongpi badu ublai un kerku ublai un yarap yang inamar kata ngin mi na kana ka yeng ka bakantang ka jo kana ka met rengkat bat ka jing duai ban ong trai hoj ka wei ka lengas ngau syapting ban ya ia kana ka jing ya lenti ka bat mai kana ka snam arajar arbun reo hang namar bangat tip ko trai baga jing ya lenti kamlong ka basok kidon sibon ki jing ma ki koru koram ki kenrom ki rai dam ki jing gi babon mengadai ban ya ki eryong gi be nagadiang kamon upria uslap kaler bat kine barok ngatip ko trai kila ap lupa yang yarap yang trai bangan nang yajno daga jinget bangan syania hame yarap yang trai bangan yajno daga jingkot jingmot bat daga bayai ne skam hame yarap yang trai bangan nang yajno na bangat tep bagan galenti kan lam yang syakanan beneng babam cukot ublai on yarap bangin la ban le kumta naga benta kaburam kaco amen.